Yan pulay na gashti ke jongpol shigino kalatia kalanong kabalay kadakot kaba shipaw ter ki kenten ki bong kumne. Namar kata ki balong na kajingle ka hukum ki long hapo kajing temken. Namar latho long balatim ya uwei pa uwei ubom yine ha ki ai baro ya ki balatho ha ka kitab ka hukum ya ka ban le iki te ba on penksan yeno ru da ka hukum hakmat ublai kan paushna naba ubahop pun im da ka jinget te kata ka hukum kamlong na ka jinget hanrei uta ubale yaki un im haki ukris ula suspa yangi na ka jingtem ka hukum da ka bala penlong ya u ka jingtem na ka benta jongi namar latho long balatim ya wei baro ubaseden hauding kenang ba ka jingkerku ka jong Abraham hau Kris Jisu kan yo wan haki gentle bangin yo diang ya ka jingkular ya mensim da ka jinget